Ka Kasihil atau Mosisi Council ke HDC kala thongkam ya prangut kinong trai hakikam per hapdeng snem arjar khat kandai arjar arpeu klem ne penmi ya ke jing pemenalai kam ne palong ya ke exam ne interview kabalam misha ke jing thongkam jit bahaying ne parlong ya ke ne lepan pau da controllers and auditor generals of India CAG ha ka kai pot jong snem bakut ha ka lai pewei terik jong malber arjar arpeu balawan ra hapo gaying dorbar ha ka singi balang ka Kasihil atau Mosisi Council service role khat khandan ri phawai kalate kandon ya ka jing thongkam bat kan tiu kadan ya kinang trai ke JDC ka rule 3 kala krenchai ba ka jing thongkam ha barok ki kadan bat nong trai dei ban le hadin ka jing penmi ya ka jing pemnalai kam bat ka ba palong ya ka exam lane ki exam ba shukli jingkli mark mat bat ke interview ha ka jing bisar ya ki kot ki slala pan i ba ke JDC kala thongkam prangut ki nong trai hakikam ba per hapade usnem archar kandai archar arpeo laong ru ba ya kine ki jing thongkam lale klem da pentip ya ka jing pemenalai kam bat la thongi ki tang da ka jing manjur jong ka executive committee klem da pelong ya ka exam na interview kane ka lalam sha ka jing pendona ya kalat yo kam ya ki samla ki badai hok pan yo kam